Kajia kran hapadeng ka kunhon ki MDC ka United Democratic Party UDP ki badan san ngot bat ka kunhon ki MDC bahnyongot makenthop lang sawngot na ka National People's Party NPP ar ki MDC Klemseng bat uway na ka Hill State People's Democratic Party HSPDP hadin bagila dab bam smai kum ki MDC bapura ha ka arpo nyaw tarik rempang arja arpusan bania tray lang na kalyang persya kandang beteng namar la suba ba ka Shuki nong elam kalyang persya lane leader of opposition kadang don hapadeng ka Jia Patan hapadeng ka UDP but NPP. Ki MDC ka United Democratic Party ki kentup yo ba Tita Starwal Khan Nasora ubala long teng mensua komu Chief Executive Member CEM ubala job license komu MDC uba Pius Marwen na langren ubala job arsin uba Bari Kupar Senram na Shela uba Senshar Kupar Roy lengdo thaba na nong spong soyong paruba Equator nong rang na mairang nong klau ubala job arsin. Kat bagi MDC ke NPP ki kentup ya ka Congress Mary Kharpuri na nongsken kabla job South Sin Lenter uba Alvin ke Saukume na Mausenram ubla job Arsin ka Kong Rona Kimdet na nongpo kabla job Arsin baruba Sustenance Sotun na Jirang. Ki arngut ki MDC Klemseng ki kentup ya ba Ricky Shulai na Laban Mauprem ubla job Arsin baruba Lur Shai Kharbani na Ram Rajarngam u MDC ki HSPDP pan udai uba Srali Rasher ubla job Arsin. Ka NPP ha ka mit jong ka arpa hundre tarik rempang arja arpusan kala don ka jeng ekran bar ki MDC Klemseng baru MDC ke HSPDP banya tray lang da ka babu baka Congress kum ka parliamentary party leader bat bakan dei ka leader of opposition da ka ba yo jeng kershan nag hinriungot bat kmilanti ban yo jeng kershan sana ki MDC ka UDP. Henry, let's say na ka jingbam don ka jing ekran lupa ki MDC ka UDP ha ka jing alam uba Tita Starwal Khan kim nasko bahaya ka ni namar kawai ka daw hi ka long baka day ka party ka bakambon ki MDC ha ka liang persya. Syuk ka daw ka long ru ba Tita Starwal Khan ubray mensua Chief Executive Member but Leader of Opposition Barim ha ka samoy baladab but bon ki paikmat bu un shimmenta ya ka ni ka kam. Henry lala ban sortho baka NPP ka Kwah ya kani ka Shuki halor ka jingyo jingkran na ki MDC Klemseng bat HSPDP bat kindang up biang ya ka jingkran ha ka sngi ban wan ka badai ru ka sngi ban penlong ya ka election jet chairman but Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council. Karai kan syong ru hau chairman ka council uban bishar ya kani ka kam lada kimla ban ya sortho lang halor ka Shuki noyalam kaliang persya. Kumbalong menta ya ka Shuki chairman but Chief Executive Member ha council latikna ban Shimti daw ba strong pillar kharjana na maukhar pentorum kra baru ba syambor lang renja na langkerdam light kro ki badai jong ka Voice of the People Party ban lam khmat na kalyang sensyar ka badan khan nyongot ki MDC. Nalor ka kam chairman ka VPP kalabu yo ba kenjo lang rang tong MDC ka mahati kumu deputy chairman but nalor CEM kalabu ya ki executive member bakentup yo ba Powell Soklet MDC ka Paryong Mautat Raishan uba Seibor lang warba MDC na mau kenro uba Winston Tony Lingdo MDC na nong thamai uba Isen A Hing MDC na umroy uba Pen Crowborlin Karjaren MDC na mau kerwan kakong Iban Dublin F Lingdo MDC na Malim bat kakong DTH Majau MDC na Malki la umkra. Habatin pej bahagi ki shop plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi. Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.